Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ka channel. Kawei ka briew kaba dang 26 snem ka rta ka la shitom jur bha hadien ba ka la shah shoh ha u thaw jong ka da u mawit ha ka sngi ba ar ha ka North West Delhi tang namar ba ka kwah ban trei. Ka video ka la saphriang stet bha ha ki social media bapher bapher bad la pynmih ruh ha ki news channel ka ri India. Ka Kajal kaba kwah ban trei namar ka kwah ban ïarap ïa u lok jong ka, u Pravin Kumar. Bad kane ka la pynlong ïa u thaw jong ka ban khih bitar ïa ka bad ka la shah thied da u mawit ha ka sngi ba ar ha ka por ba ka dang mut ban leit interview kam. Kane ka video ka la pyni ba ka Kajal ka dang ïaid ha lynti ha Prem Nagar, Delhi. U thaw jong ka u la tur sha ka ryngkat bad u mawit ha kti jong u. U la bat ïa ka ha ka por ba ka la leit noh bad u la thied da u mawit na ka bynta jong ka khlieh. Ka Kajal ka la pyrshang ban ïada hynrei une u thaw jong ka u la thied biang da u mawit ïa ka khlieh jong ka. Ka la shitom jur bha hadien ba la ïoh jingtip kiba ha ïing jong ka ki la pynkit noh marmar ïa ka sha Sanjay Gandhi Hospital bad ka la shah suh haduh 17 ksai na ka bynta jong ka khlieh jong ka. La register case pyrshah ïa u thaw jong ka da kiba ha ïing jong ka kiba shong ha Faridabad. U bym don shuh ka jingsngewbriew ne kheiñ briew haduh ba un da leh beiñ ïa la ka pyrsa kurim la jong kaba long kum ka khun jong u hi. Ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat.